Kaktin jong blay kaya tu yang iba U Mynsiem Bakhuid udai ublay. U Mynsiem Bakhuid udan ka jinglang. Haka ba ulak ban snusi. Ulak ban tip ya ki ai ki bari. Nang ta upen silur. Upen tengan. U ajing sok hapa Mynsiem. Upen kendo. U kedau bat betin nanti yang i. Bat ngilak ban duai u namar ba U Mynsiem Bakhuid udai ublay. Udai ublay ba im hapa jongi. Kibala priang ya ujisu kum unong penim basiman. Kidai kia Jong Mynsiem Bakhuid bat ka Bible kaya tu ini. Bahaswa ba ujisu unki usibneng. Ula dep ban kular ban pa ya U Mynsiem Bakhuid Jong U. Ban petang ya ki jingtrei Jong U hang ne pertai. Ban hikai badru ban penken mau yangi ki jing hikai ki ba ujisu ula dep hikai men ba udang dan hakane ka pertai. Kila ban pule na uyo ne sekala nang bakat sao ka dekot ka ba alpun riu. Syusyu kaktin ublay ka maham yangi bangim day ban pensusi U Mynsiem Bakhuid. Kasyiti siya ki Ephesus kalanang basaw kadkot ka balay pao kaong. Dawat pensusi U Mynsiem Bakhuid jang ublay. Naba U Mynsiem Bakhuid ulang ka dak ka jinglang try ublay hapi. Badha kadkot ka balay puway. Kaktin jang ublay kaong. Bread no ya barok ki jing tang Mynsiem. Ki jing ya kau ki jing krenbein. Bat ki jing ya isi hakanu karukam. Ublay umla siya bandan ka jing ya isi. Ki jing ya krenbein. Ki jing ya mai pakau. Bat ki jing ya isi lakalang bat ki paralok. Siying hisem. Ne bat ki way paday ki kanhun balang. Ki baya per na karukam siya kri jong ki nangi. Kanay ka por jong Mynsiem Bakhuid. Bat dan bun ba na pedang jongi ki bam snutu ya karukam trei jong U Mynsiem Bakhuid. Kumbaki jiu kim snutu ya ka jingwan long breu ujisu haka jing long duk. Namar baki dabuk kendan ba U Mesaya udai banwan kum usim u bakraw. Uban pelat luat ya ki na ki tama bakanja pertai. Day na kata kadaw. Kimla ban pedang ya ujisu. Bat kidang apsa hadu menta ya U Mesaya ubaki kme lanti banwan kat kum ka jingkwa jongki. Kabama kalong bangiru ngi dabuk kendan ya ki rukam trei jong Mynsiem Bakhuid. Ngi kwa ba un trei ha ka rukam ka ba ngi kwa ya uban trei. Bat kabama kalong bayo ngi no ya ka kabu. Kumbaki jiu ki no ya ka kabu banman ya ka jingtrei ujisu ha ka jingim jongki. Kidan ki jing ai jong U Mynsiem Bakhuid. Ki balatho ha ka siti siya ki korin ka banangkong. Kalanong ka bakat ar ka dekot ka basipaw pila ban pulehi ya kini. Hendrai la dadan ki para banget ki balai ya kane. Ha ki balang. Kaya lampen ban siya ka jing ya pat ya pra. Kamdam ya ki jing ai U Mynsiem Bakhuid. Kum ki jing ai jong ka jing penkiat. Ki jing kren telit. Bat ki jing ai ban ya tulpa. Kasiti upol siya ki korin ka banangkong. Kalau nong ka bakat sao ka dekot ka banangkong kaong. Ni day ban trang hir. Ban kwa ya ki jing ai jong U Mynsiem Bakhuid. Nrai la dadan ki para banget balai ya kane. Kapoy penban siya ka jing ya snosi siya para banget. Kajing ya snosi apren ki nong ya lambat ki dekot balang. Kanero kadai ka way ka ba ngi ki banget ngi pen snosi ya U Mynsiem Bakhuid. Namar bangi kentad no ya ki jing ai jong U. Nengim snow pa satia habaki way ki pendan kam hok ya ki jing ai ki baki yo na U Mynsiem jong play. Kalong ka ba mababan krenbein ya ki jing ai jong U Mynsiem Bakhuid. Nga kenal badan uway unong yalap. Uba ajing hikai shit hem persya ya ki jingtrei jong U Mynsiem Bakhuid. Kum ki jing kren telit. Bat ulap penyes rimru ya ka jing kren telit. Bat karukam kan udsur ki budhe sabaki duai. Ne kata ka baki ong hakaktin nong way ka chanting. Jia ayu hadin kata. Kabas musi kalang ba ukon jong uta unong yalap. Ula kala budhisna. Dan sa way unong yalap, ubak krenbein dia kaway ka kena sama. Kabami na nakakanhun balang, kabama ula syakri.
bat kalet ban penias no syakawai pada ka kenhun balang. Bat ngamla setia ban kret ya ki jing reki ben Jong U ya kata ka samla. Ndrai hadin katu kat nes nempat. Ka kun Jong U ru kala me no na ka kenhun balang ka ba ukpa jeng ka ula syakri. Bat kalet ban penias so ya lade bat kawai pada ka niam. Ka ba pelong blay ya unong seng jongki. Sa uai unong yelap ukren ban ya ki jing duai thli. Bat upen yasrem ya ki jing duai thli. Kum kinong puat kiat ne kinong di drugs. Bat ka bas ngusi kalong ba ukun Jong U menta udan hakawai na ki rehab center na marbalak kerni ha u drugs. Kidang bun ki wai pada ki jing dia. Tang ba ka ka pangakwa ban ong hang ne kalong. Bangi day ban long ki ba Husiar bhaya lade. Naka ba krenbein ya ki jingtrei U Mynsiem Bakhuid. Lada pila jumlin ban la ya kane. Pidai ban kala ka bamut no. Lam kumta ka jingma ka ap. Ya kitu ki ba pensusi ya U Mynsiem Bakhuid. Kinay kidai ki jing hikai. Bat ki jing maham naka ktin ublay. Om ki jing maham Jong U. Lada don kanu ka ba pim snutu. Ya ki jingtrei Jong U Mynsiem Bakhuid. Nga pensilor ya pi ba pinduai ya ublay. Ba un pensyai ya pi. Kenang ba pinyo jing chai. Badro ba pin snutu. Ya kino ki badai na U Mynsiem Bakhuid. Bat kino ki badai na U Mynsiem Baman. Duai bat sliang hir-hir ya ki jing a Jong U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka ktin ublay ka pensilor ini. Banlai kumta. Kaba pinlap na ka siti upol. Siya ki korin ka banengkong, kalanong ka bakhat sao, bat ka dekot ka banengkong.